Barngam tengah sa ke India ya ki bahayar thmai ki jahat ke India pa lightly ki jahat thma ke India sharet si to ki nyesngap di kubor ki pakhambanya. Kubli pi baro ikna so bahai pi shaka kubor jungi ke bamenta lingba ka deka channel kana kitiar. Katma pedeng ke Israel berkileno ke Hamas ke belane menta lakumba khatwei tayo. Keladang he berkeladang aiding ru ya ki weipat kiri kamtam haki benta jong ka Middle East. Kum ka Iran kabla isi yap ya ka Israel kabla kanshot ya kileno ka Hezbollah na kari Lebanon, kileno ka Houthis na kari Yemen, kumju kisipai jong ka Iran Revolution Guard Cup jong kari Iran banhiar thma persya ya ka Israel. Berwat berpenjaru ya ka Israel na ka pertai hakatong ka joki. Ka Iran kala berngamru banhiar thma wat ya ka Amerika kari kepadan hasenda bain bat kari Israel. Menta sa ka India kabala berngam ban ketong i kabdan kti banhiar thma ki jahat jongka ha kaba ka Amerika kala kena badai ka Iran kabdan kti shalendat. Kane kala pau hanin kasngi ka Arab Rhetoric kasngi baar ubnai no pra. Defense Minister jongkari Rajnath Singh ula berthen ting banwat ban penhiar kaput i ketua ki kabdan kti ban tambori ki jahat sipai kabakhat MV Cham Pluto ban MV Saibabad. Da kabawat ki ketua ki nong tambor wat shadu sakapapo tam jongka Duriau. Rajnath Singh ulaong baga surkar India ka Shimkiaba halor ka Jingtambor lengba ki drone ya ka jahat sipai ka MV Cham Pluto haduriau jong ka Arabian. Bat kumju ka Jingtambor ki jahat sipai MV Saibaba haduriau sau ne ka Red Sea. Rajnath Singh ha ka jingkran jong ulaong panginwat ya ki tu ki badan kti ki batambor ki jahat sipai hat wat shadu sya ka bapo tam jong ka Duriau. Ha kasi sai jaing ka tayo ka baladap ka jahat sipai ka bakhot ka MV Cham Pluto ka badai ka tangki ka baketi chemical kala sya thambo da drone. Rengkat berarpangut ki sipai Duriau jong kari India ki padan na ka tai ka chat Henry Bahabok ki Clement Sau ye hadin ka jing tambor da drone. Ka Indian Navy ber ki Coast Guard ki lapha ya la ki jahat jong ki kan thop ya ka ICGS Vikram bandik senran jaga jahat MV Cham Pluto ha ka balawan phai ha kat ling jong ka Mumbai ha ka Singkong. Haka juk kasing sa jaing ru ka chat sipai ka baket ya tangki umpanyang ka MV Saibaba ka bulan arpsan ngut ki sipai Duriau ha ka tai ka jahat kila syak tambor da drone tangba omdan ba mensau mano menuru kane ka tangki ki umpanyang ka dei ka lapnyai daga Indian company hanen ka Singkong ka Indian Navy ka laong ba kala pha ik jat thma ki ba pher jongki ban pentikna ya ka jingsngai ha ka Duriau Arabian Sea. Kari Amerika kala kena ba ka Iran kala tun kri ha ka Jingtambor ka MV Cham Pluto tangba ka Iran kala penpainia da ka baong ba ka jingkena kamdan nong rem i ruem katkum ka jingkran jong Foreign Minister jong kari Iran ka Houthis ka bade ka sengleno na kari Yemen ka blakarsan da kari Iran ka tun kri ban tambor ya kato ka netli ki jahat kamai ha ka Duriau Red Sea na du upnai nai wing menta usnem ka Jingtambor na ki hadi ka wanra ya ka jingmai ki jahat ki balik na ka tai ka Duriau Red Sea ha Middle East na ka benta ki kam per na ka benta ki weipat ki kubor ka dengan channel so banyan subscribe kanang bapinyo ru kam kloi ki kubor kublai shibun kublai yapi baro.